Hakaba ningkong ngapan pau ya kajing sungsi bagajing solem lu ya ki bayang asem jong kini ki jong liu beliau kadang sulap sian dah kini ki sengi hakaba mentah kajing tokit kadang ya agak di jong ki pulit bat kumjuru ya kajing ja jong tuka lok ke jong aduk kini ki sengi pat yo de hoi kadi kajing ja kabam poi perkat kabam judan hi bakni nanti manu dan rai ngim nang syuk ban patai ban ong kumno kaja kumno kalong kumno kani ka syong haki bullet ban ki special team ban investigate ya kani ka jingja dan rai haba sim kelumpan ki jingja lani ki accident lani ki crime ki jujai ha kanu no ka jaka la da village wat sabari ni sikinu no ki benta Jokari India ru kijujon kijingja bat kumju ru dang sian gadon kijingja kathan sorai ke bawe u phareng ula ja balalap yu naka klau ka ba la suba ba ka de kijing betut kijing jingya ke jong ba kum ta ter te kamlong pat ka badai bansu keren kelum lani bansu keno kelum pat ba ka jaka sora lani akini kithan jok jala ke jung ilong ki bom sengan lani ban keno ban ong ba ki briu jungi ki ginong peniap briu ki riu transnam lani ki balong terrorise te kum kata ngasngo ka bang ngim de ban ngimla ban pria bang di ban perem lu kum ya kata jing keno namar bagani pat ka ta ya ka yap ka im jong ki pat ba jok ka than ki baju im ja lani ki im ja ko daga ni ka kam terus te ha ka jing so ka jong ka jing kentu balong ya ki nong wan cengok kai perthei ki bawan sakani ka than kham tam than sora kalong ba kiri ban sim ki lat ki lenti ki ba nagaliang jong ki traishnong nagaliang jong ki nong penyat ya ka bede ba tourism nagaliang jong sarkar kiri ban sim ki nu ki lat jingada lani kum ki guide lani ban sim ki information ki babiang ki jing tip ki babiang nang ta ki ban tip ru ban yat leng ba kini ki tourist taksi lani ki dong ki taksi service ki ba bun ki samla ki jungi ha ka thai so ram ta ki lasdang bat ki la don ru ha ka website ya ki taksi the service ki jong ki ha ka ba ki la ban yalam ki shaki chaka ki ba shngai te ka jing ketu na ka liang ka jonga ki tourist ka long ba kim dei ban yat kulmar kim dei ban yat hi namar pitip ba ka jaka ha ka ni khamtam ha ka poliur ka ba jur slap dong ki jaka ki ba ma ki bawat ngi ki trashnong inut ban let dan ki shan ki ba kari ka por he ki wa ki he ba ka dan ka jing betut ki lenti ki bam dei ki lenti ki ba dei ki lenti khlau kita da ta ka daw ka badan kami ki kalong ba ki de ban don ki nong yalam nan guide ki babiang ban yalam iki nang ta ngasngo ba na kaliang ki songa dan ru ka jing ya trailang bat ki dor basnong bat ki pulit bat sokari berokawai ba halor kini nu ki jingja ki bakum kini ki babuni ki nong sok snong ki trai snong ki ju ai ki jingi trila ki ju ai ki jingi rap hakaba ban wat la da don baja ni badan kini nu jingja accident ki ju ai ki jingi rap pe ban keno ban ong ba nakaliang jong ki trai snong lani nakaliang jong ki pulit ki khamlei ei na ne nakaliang jong sarkaru kani kalong ko bakala ndai ngayu i ba nakaliang jong sarkar khamtam nakaliang jong ki pulis nang ta nagaliang jong itu ki special team jong disaster management ki lai atresitom wat apreng jong lapa lapsan apreng ki jing ki ya ki flau ki jaka ki ba ru ki lai rap lang ha ka ba kum no ban wat ye ki baca ta ka daw ban ong ba ka jing keno ba ka don ka jing sesti nagaliang jong sarkar ni nagaliang jong trashno ngaso ka kaniru kalong ke ban yalam bakala ta ka daw ngindai ban su kentu ye ki wat iki media ru lada kalong bakim dei ban shu tho iki nu huwar klam dalap ka jing shisha i ban wat shisha ku malong mata hadu mata wat ka jing ja jong kini ki arwut ni pala ban tip ya ka sedang ka kun mo kala ban dei sha ka jing sha pan yap ne kala ban dei pun ban kadon ka le si ka jing ja ka ba ka ba shalandat himla ban tip ya kata ten ta ka da ban shu jump into on conclusion ni ban shu poi bet ha ka jing penkut ban ong ba ka jaka sha ka than meglea la ni sora ba ka long ka bam shngan ba ka di ka ba ting ki tourist ni wat iki briu ki banabar ban wan kai
ngau so ba kata ka ba mla bangim la kan pediang tadi